Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kajilla Meghalaya minta kesengi ke khatsan terik ubenai jemang arazar arpuway kalap teng biang ye kajing ai da waitika hakasin ke benengkong ye kinong shong jong kajilla kibala kenjo ye karta kabala khat prasnem shaneng hadu karta kabasau pusau snem kum shibenta ban yada yeladi na kajing pang COVID-19 kabala wan linshop teng hagane kajilla Meghalaya hagane kasin kabaar kat kum gajing penbait jong katanat kakoi kakhia la aila tang shispa hadu shispa san pongun ha ka shisngi yekipat ba abanwan ai ya kani ka dawai tika ha ka way ka vaccination center ya ki bala penbait kerpang de katanat kakoi kakhia jong ka sarkar jilla kata ha ki hospital sarkar ki hospital private ki community health center nang tadi ki urban primary health center badru ha ki dispensary ki badon ha ki khatway tadi ki district jong ka jilla barok ko way. Kakinhon lum kubor jong ka Batesi TV ka balala jurip ya kini ki jaka aida waitika kalalap ba ki pat ba kilawan yeng lain lepa nado ka porman step ban up yala ka pali na ka benta ban yo ya kini ka dawaitika bala penbait da ka sarkar jella. Shushu la sakhiru bagi don katto kat nengut ki pat ba ki bala hap ban let pai thli shala yeng tang namar bakin nang satiaban penrung kerteng jaladi ha ka website ba ka sarkar ka labo haswa bakin let sha ki jaka aida waitika ki bala penbait da ka sarkar ha ki khat way tli ki district jong ka jilla Meghalaya barok ka way. You are not giving. Okay, then what these are allowed to register? Okay. No hot fermentation and no applying any sort of ointment. Okay, body also you can apply. You leave it like this while taking by alcohol and the side effect. Belum bagi dan kampan, sim protection. Protection is better than cure. They wouldn't know protect them against COVID-19. You want one sim injection. Apa di don ini ini vaksin banyada mo banyada hindi mo wala man penjam mo ko yung kaya hindi mo banyada pinong rentan kita yo yang penyang Jepang dia ngaran tu ba kibamon mana dia kabala bikin ai nomor ba sekarang kre ini dewan banyada ini anak aja kita ban login ke website cowin.gov.in thì cái này em tôi làm register nanti register itu kita bantu kamu nunggu Korea bagi kita website ai ini kita slot kan book aku tarik kan Korea bala labu yang tu kabar penrung ye kerteng ye kini ban IT kai kini COVID ya kini ko COVID ni shamba kamdalong ye kabar ye ni ki bala nang start namar ni haban let be ko online kalau don lupa ke website ban ni haban ya ka
jaka bangisa ni hap ayu pin code nang tungin sa register yaki ya ka Aadhaar card ni fill up pendan kam dekat PAN card ni dak ka epic card hadi nang tungin sa yo ban jet ya ka timing kemun ni jet ya ka slot Lepas ke slot kedai hendai beji duk hardway nang tak hardway hadu si beji kumta ter tinggi jet kumta dia buat hai ka vaccination center ngi kwa nomor bahang nu bangi kham saujan hang tangi let mo dengar ngachi jet ningkong ya ka memhan hendrai hang tai kladap nomor ba kadon tang si spa teliki vaccination hakata ka por ka bangi sim khandai beji duk hardway dia nga choose no ya kani ka civil nomor kadon hadu o si spa san phot teliki vaccine na benta kani ka timing khandai hadu khatwei ti henry ban ong ye ki bre hi ki bom da nang da start ki bom da jupinan kam hi ki mobile kan ki ban le kani ka registration te ba ngatharai ka lalong ka be e shisha ham tam ki dei ban don helpline kan ban yarab ikini ki bom nang ban le kumno nomor ban shuong hi ban register kam dei ka basuk number kan ba kumba ki le men last year mo ye ki tu ki libras dai ki battery belas ngi ki haban you dai ban phone you tu number ha kaliber department tiki you am ki tu ki jingerap jangki mentaru habang yang hang nie bangawan ai ka vaccine ki bun ba ki balawan ki shuan kum tu ba ki haban len no nomor ba kim shim lala ban yo vaccine nomor kam register ki wan ki tu ki bahe ki kliengi flayo ka slot ni ho oi henry ki bapli ki tu ki bam yo ki bam nang kindu no dia nak kalian jong government ke di ban le ai kan halor kan ye ke di ban ai utau headline number ni pha danu ki banang ba start kan nak kalian jong ka health department ki yang ki sem jong kini haki community hall ai ling ba ki rang ba shnong ru ante ba ki rang ba shnong ki rang ba shnong ki la ban khat ami gitu ki brew ki basa ka tu ka shnong ki bam danang ban le ka registration te ki nyarap nak kalian ka shnong ru la nak kamla nak health department nak kalian jong ating la kentu ki ba baro ki ban ai uni ko vaccine ni uni Covishield kat baki ai nomor kalong ke badan kam ban umdai tang bing layo yo first dose nila long free no to virus ni don kam bangin yo so second dose bar hadian bu yo ya kitaro ngin hab hi la di bangin dang pikir ngimdai kan men ya room cheneng man ongweng no hamas ngangam yo covid shu rengi hab hi ban pikir kan la ka jong ka jing em nomor ka jing sha jing klan ga di ka baning kong yam ngim don kam ya kata kaspa ka hazar ke don kam hadian la dangim yo ya ka jing ko jing kya ka mentuai bangin ya you kan ngin ya be tang ya ka spa ma ban ai tika ka hoai ka long sha tang ka jing yo ki banang pendan kampun ka bangayo i bon ba ki myo nomor ka start plat bandut apo ki minute ha ka sngi ba ki book ka slot baro ki slot jong baro ki ni ki jaka ai tika shlong la daplut de kham janjar khandat ka sarkar kala ban ra yang kishnong ki thau ki kham suk ya baro lang ki nyo ki dok suk tikia don lang hi ban oin kata long ngan ong 50% san 4% nomor ok liang ki khambon ki ba kham nang tunam kam computer ko ong neng ko ban kam phone te ki di ban nang bon shu perkhat ka nang mi ki sngi ki por nomor ba tang vaccine ni ki kalat ko ba nginya lang shakmat boro ta hi tang ba kan hable ko bale ka snam 45 shneng south san shneng malai ki shnong teng ba ga jing rap ba dor ba shnong ki team sudan shnong ka tai kan kham sek ka sarkar bangin ya wan ya boy kum ni kam ko ahi ka sarkar bangin ya chum shneng lai nang daw jong vaccine ya chi hospital e ti la break hi ka lockdown ka sarkari ti kile ka shnong kan kham suk kum kile ki polio drop zala ka kloi ka kam
second dose will be Covishield only after 84 days. Okay? Then after 84 days. Okay? Then do no hot application. No hot application. No hot fermentation, nothing. No. Your second dose will be after 84 days. No hot fermentation, no cold application. Okay? No hot application, no ointment, nothing. Only cold application if there's redness and swollen. When I vaccination kan ngangit baru punya yo lan kani kalat pun sabar ete ngai i men parang dan sabar i jenjam ni badan sini tingi kam kloi ka khamya inti kan i naduk pasnong naduk dia ngasoknya sebelum kasih yo ke way ke lianggu ke vaccination yang try kam dia datang ke lah banang bang ni dah ayat vaccination bangin ketak sudah tu COVID ini tambang try ke dia ke bantang cuma hanya ni ke tang bangin sulat jenjar bangin kan tak kan ni dua kata ke bayo ini vaccination yang try kan kam duna kajing sapyang ni COVID hani haka kasih ni kalian kibun mo kiba ki ai ki prosikon tu jang teman di ni ki mentaba kajing sapyang tu ni COVID kala hadu kata-kata ni baro ni dengan syumsya ya kan ba ni di menyawan menyawan ya vaksinit lamela di ndai perkatang ya la di simet ilalong perkatang ni ki bayi masamia salang